Paralog kacing duk jingkerdo kam cula ban khang lat ya kacing thmu ko bapha ban poi syakathong sisien haba la don ya kacing ye bat kacing ya shania markan liang ban poi sya kacing chop tang merwe ngimla ban thau perthei bat ngimla ban le ai klem da don shwa ya kacing ye kacing ya shania bat kacing ya karsan chongki bahayang bahsem kumcu ki paralog parachor te paralog hakane ka video ngan wanra ya ka story chong ka wei ka long yeng ka bodon ya ka ching ye bat ka ching ya shania markan liang wat ada ki dei tang ki bodok ro bat hakane ka paru nga ai khublei bat nga sngango ru ya phi paro parlong ki bala karsan ya kane ka channel chonga dakaba phila share phila like bat phila subscribe khublei sibon khublei si charngo to ublei unyai don rangkat bat phi baro bat ba phin biang ki kam ki cham baro ki ba phila tre te ale manta ngin ya pej no bat ngin ya ngap no ya kane ka story paralog sisen la don ka wei ka long yeng ka badung bat ki bade ru ki ba shu im tang da ka ba shu rep shuryang bat ka yeng ka ba ki syang ru ka de ka ba chon bat ka ba pe ka tnom yeng hap shu pen ap no da ka dabor namar ka ching chau ka tnom yeng ha ka por baslam hanre ka masem chongki pat ka dap da ka ching hun bat ka ching kemen wat ada kila long kum taro namar ba ka ching bat ka ching shania amar kerliang ka don haki te kum ukpa ka yeng hi u bade u nong kit nong ba ya ka ka shon u chu don be ya ki ching thmu ba pha bat ka thong khnang ben im suk im sain ha ka lowe te kum ta u lok chong kata ka kan thei ru u don ya ka ching pho sneo ka ba khrau ban long ai ha ka ching im chung u kum ta ha ka ta ka por u tang peng khre ya ka we ka aksam thep kam bat u la pole minot bharu ya ki kon bat kata kalok chung uru kala ai mesem bat kala ai bor bahaya u nakamanta kata ka ching pho sneo chung u te mo u la pule kot hayeng bat kata kalok chung u pan ka lej rep shalangkha te kita ki pra ba yarep lang bat ka kila yaro ya kata ka ching tre sitom chung ka bat makaro kam chu ong ai ya kata ka ching pun khre chung u ya kata ka aksam namar ba ka tip shai ba un saung ra hi ya ka ching chop si sen ka sngi leng ba ka ching tre sitom chung u ka ching i bat ka ching ya shania mar ka liang te habala chan poi ka sngi ban tho aksam uta ulok ula shem ching ba namar ba haba ula ai ching khen ya poro ki ching lut ching sep baro nado ka bai aksam hado ki ki material baro ka pisa chongki kam dap kat kum kata ka ching lun kum ta mu ula kuslai ba te kata ka lok chung u ka bala don lang hang ta maka kala ai men siam yu ba de ban kran den bat de ban do ching kremen te kum ta ban pen urlong ya kata ka ching pho sneo chung u kata ka lok chung u kala lej de no ya kata ka we ka khaduk siar ka bala ai ti ka keme chong ka haka haswa bakan yap no te namar ba kata ka khaduk siar ka de ka bala rimba uta unong thet ula pen song do no ya ka tang si pheu hajar tangka bat kata ka lok chung u ru ha ka ching kut lat kala mencur ben ya kata ka dor te anda kala wan phai slayeng kala ai ya kata ka pisa ha uta ulok chung ka khnang bu un yo ban penung kam ha ka ching lek tur aksam chung u ma u ula lengo bahaya ya kata ka pisa bat ula keliru na kala yo ya kat kata ka pisa te maka pat kala pen ya la ka kti la chong baka khaduk siar kam don show ha ka kti chong ka te kumta ma u ula sngo tho ba kala dep de no ya kata ka khaduk siar tang na ka banta chong u bat kala ong ru ya u ba ka ching pho sneo chong phi ka kham kor ban ya ka tu ka khaduk siar kumta kila ya kedup paramaki bat uta ulok ulong ya kaba delele ngam klet show ya ka ching le bha chong phi te kisngi kiyan lawan uwe uposman unong ra sithi bat hangne ka bala pen kemen bha ya ki ka long ba ula pas bha ya kata ka exam leng ba kata ka resort ka ba ula yo bat ki para marchan ru kila ya kemen lang ya kata ka ching pas chung u te haden kata ka lok chung u kala pen ya u ya ka we ka kot lang krom ba hangta la tho ba kala armet na u
kumta kilaya kemen bah hatuk kata-kata nolor ba ula pas ya ka aksam bat maka pat kala armet sakanohi kinsa yok khon no ti ha ka sngi ka babon uta ulok ula hab ban lecture no sha kata ka kam ka ba ula yo bat haswa bu unlen ki para marchan kilaya ai khuble yu bat kilaya ongru yu ba umde ban klet ban wan phai biang sha kata ka sinong bat mo uru ula ngau ngo yaki bat ula kularu ba unsa wan phai da ka chingchom bat unsa pan kala thmai lut ya paro ki ai ha kata ka sinong anda ula wan phai bat kata ka lok chung uru kala ai museum yu bu un lech suk bat trei hok ya ka kam te kumta da ka bos ula lech celang lang te la ong ba la lai banai la deb yan hanre klem yo kano ru ka khobor na o maka kala persang puan ru yu hanre klem yo sho te kumta maka kala stangkus lai bha yu yo la se bala chia no ka ere ka e yu bat man la ka sngi kala chu yai ab harut surong yo la se kan yo i yu hanre klem man toy e kata ka ching ab chong ka yu te kumta ki sngi ki panai ki yan bat kata ka lok ru kala yo khon kan thei ka we ka keme chong ka kala ong ya ka ba ma u la klet no ya ka nom wan phai sho shaka hanre maka pat kam do chingkremen ka shania bha yu bat ka ngech scam ru ba un sawan phai hi ha ka we ka sngi te man la ka si kala lech rep ru shalangkha da ka ba pen thia ru ya itai khlung ha trai dieng te halanti haba ka yan kala yo sneu ru ya ka chingya pur khana chongki para marchan ba ulok chongka nom wan phai shu ya ka ula klet no ya ka hanre maka pat ka chingkremen kam chu do wat lada kilaya ong kumtaro ka kame chongka ru haba kala yo i ya kata ka ching scam chungmut chongka maka kala ai bor ai museum ya ka te kisngi ki banai ki yan bat la poi ru sha ki snem bat kata ka khon chongka ru kala dap san snem karta bat kala ya lam lang ru ya kata ka khon ban lech de chur ka ba ka rep hi shayo kumta ka ching im chongka ka long kumta man la ka sngi da ka ba kala pen biang pen bit hi ya kata ka yang ka sem la chong da ka bor kan thei te haden hanreu snem ha ka we ka sngi kat ba ka dang rep halangkha la wan ra khobor ka we ka breu da ka ba ka ong ya ka ba ulok chongka ula wan phai biang te tang shu yo sneu ya kata ka khobor maka kala kandit tren bat ka waj ka ba ka bat ru kala shu hap hi nakti te kumta da ka ching kemen bat da ka ching kwa palat ban yo i yu kala shu mare ba pli rengkat ka khon bat anda kala poi hachan kala yo i hisha ba ulok chongka ula riam sun bat uba lawan ru da ka kali ram dor ka ching im chung u kala kala hisha ba manta ula biang kam biang cham bat uba la long ru uba reus pa bha manta hang ta mo u ula tip ru ba kata ka khlung ka de ka khon chung u bat da ka ba ula pan map ya ka ula ya tho ya ka ba ma u ula don no ya ka ching chia accident bat ha kata ka por tip breu shu ya la de bat haden ba ula koi pan ula kan mau ya ka bat kumta ula wan phai biang no shlayeng bat ula ya tho ru ha ka ba ha kito kisnem bra deb lech boro kam de ba ma u ula klet ya ka hanre u kan mau bat chu klet ya ka bat bandwai ru na kamata chongka te kumta ha kata ka por ula sei ru ya ka we ka khaduk siar ka ba kham rem dor ban ya ka tu ka chongka ka ba la deb de na kamata chong u ban long kum ka ching sengu bat ka ching seo ko liang ya ka ching subun chongka te kumta kata ka long yeng sa chi sen biang kila ya yo ya ka ching kemen bat ka ching chop haden ka ching ya sha chongki te parlong ngangai phila sotonat bhai ya ka ne ka ching ya tho khana chonga te singwa share like ba subscribe ya ka ne ka channel na kamata ki video ki banwan khublei shibun